Unong mi khmat Iing dorbar thau ain ka Meghalaya Legislative Assembly nak nai nongpo constituency ba Mayral bons ulapan pau ke jing Shimkhia halor ke jing bun ki longying ki baduk ki bampat yo Iaka Ration. Nakaliang uba Mayral bons haba ajingkran syakilat pathai khubor uloong ba ka sorkar kala pelai ka notification nadu ka artarik jong mentau benai syaman laki Tnat jong ka CNRD blog banlum mi ki kerteng jong ki longying man laki snong ki bampat don ya ka Ration. Baut lakan tu juru iki rang ba snong bakin Shimkhia ban pen poilut iki kerteng jong ki longying ki baduk ki bampat don ya ka ration card syaka office jong ka CNRD blog. Ulo ongru balada ki rang ba snong ki syam kanu ke jing habai debat kane kin sobha ban pentip syau ko munong mikmat kenang ba onla ban yaram. Ulo kenturu ya ka office jong ka district administration ka office jong ka CNRD blog baki dei ban Shimkhia bha halor kane ka rukom lum mi ki kerteng jong gitu ki longying ki baduk ki bampat don ya ka ration card kenang baki tei ki longying kin yo ka bha bat ka hok kumbala penmang da ka sarkar kemi. Kani kelong ka jingkerpat na ka bentai jong ki nong yalam snong ki badon hapo jong ka temri boy bat ka jelah baro kuwi kumbala ban sutu lengba kani ka notification ka ba artarik jong banai jun araja arkuwi ka lawan lengba ka Ministry of Consumer Affairs Food and Public Distribution ka bala pha chabaro ki Chief Secretary ki Principal Secretary jong Food and Civil Supply jong ki jelah baro ka ri ke jong na ka banta bandon ka nika special drive ban issue ya kini ration card ki batmai na ka banta ban ayu khau na ka banta kini ki longying ki baduk bat ki belong vulnerable bagi orang kiten pareng kumbala ban sutu naduk artarik kini notification kalami bat ba kaladon ga jing betha na kaliang jong ka department jong ka food and civil supply jong sarkar jalla sagi district administration ban lum ya ki kerteng lengba kisin ardi blok bat kirang ba snong na gabanta gitu gi longying ki bom don ya ka ration card nakwa ban penpule pi kendiat ni notification kat kum gani notification kini ki guidelines ke ki pha ka ongkum ne kade ni kin pareng baki bala ban jit kelong ba individual stating that vulnerable and weakest section of the society which include street dwellers, rag picker, hawkers, rickshaw puller, migrant laborer, etc., who are in dire need of food grain are unable to procure ration card, who are unable to procure ration card. Kapamut, ka sorkar kadang pha ya ban lum ya kini ki kerteng. Hangni ki bension kat kum ngini fiction kamut ba kini kebi im hasurok kinong tam tin jot nang tagi hawkers mo kinong di jing di kini kinong nya rickshaw lani migrant laborer mo kipawan na bar kipawan ring ni gijing keli mentang ni kalau lada ni aye kini balingin bu syarut pad ya ginong song snong jong ni ki bakham dup palat igini ki bomyo yo khauration hadu mentah ngang adon ban appeal sya ka sorkar sya ki district administration syagirang ba snong ru kalong ba habaki identify lane lengba ka special drive ka ba kirang ba snong kin penpoi ki kerteng kini ban penpoi lut gitu ki kerteng jong ki longying ki baduk ki bomdon card ration lengba ki BDO syag district administration bat ba ngingit scam ba ka district administration kan sapha ikini support food and civil supply department kenang begitu ki longying ki baduk ki bomdon card ration adu menta kini yo khau ration bat ngi kenturu ya kinong yalam snong gibi ki jongi kirang ba snong ki sordar snong kinong yalam right dan kino gijing pinso ba pentip sengi ki MLA barengi ngin sadon ke meeting bangin yesong bat I deputy commissioner naga banta ban budin ba kitu kilong ying ki baduk kide ban yo khau ration dalara kirang ba snong gidang kino gijing kin so ba pentip yengi kinong mikmat ke badai hapo ribhoi kenam ngin yo ban take up ya kene ke issue ban ya keren bat I deputy commissioner ba paro kiti kilongying kidi ben yo ya uni khau ma kumbala apan sutu hangni kat kum gane ka notification ru kita I etc mut kiwi ka bomut ba kini gi bom yo ban ya uni khau ration gi bom la ban procure la ne ben yo uni khau namar kata ban nga sngo ba kane di ka kabu ha ba kitu gi bobun kilongying gi bom yo kat ration ha kisnong ha bang ile kidan sibun khamtam kane ka por ba gadon ka pandemic nanda ka por bengilet ban persyang beli ayu khau
kilong ying ki bayo yo khau lang bai kat ration ki u khau AAY u khau PHH lan yang non FSA bat kumjuru une pradhan menteri garib kalian anna yojana u khau bayo uturu ki yo tang ki badan kat ki badan ka AAY bat ka PHH tendai menta lengi pe ye gitu ki vulnerable section of family mu gidi gitu ki longing ki bodok ki bom don ya ka kat ration bat ki bom yo ne u khau matangi kentujur ya ke sorkar bagadi ban Shimkhia mardor kani ke program jo sorkar kemi lada ki video lani dorbar snong ki ay ki list sha ke district administration lani sha lang bagi video ka office supply na po district di ban priang be ki list kim di ban kentaj ki list nomor kani ke lat ke kabu ha ka bangin la ban penio ini jingarap margani ke program jo sorkar pedeng ka sorkar jela kamdoni ban penlut Iakane hendak ke baro kaban ber ya gijing lu jing step di lomba jong sarkar pedeng namar katakan ni di kabu dan di kalat so ben kentu ya kinong ya dalam senong bikin sobha ban pen poi di kerteng bat bikin pentip de sangi ha ka por ke bangilong meeting ngin suk ban ya keren by what you way kerteng jong gini gilonging beduk ki bedai hok ban yo kin nong du yaw ne khau khanang ba kalong jing tai khamtam ha bangidon ka bukum gane ka saw ka siang ka jing ka bagi longing long sam kim don khau ki ba bela man sngi bela man mit kin bam kim don khau kim don pisa ban thet ka de ka lat ka bangila ban ira be ki na so ban kentu ye ke nong ilam snong sai sin dan jing pin pen tip sangi khanang bangila ban bud den ba longba ka ni ka notification barok gitu gilonging ki ba de hok man yo kin yo yo khau